The All Jaiñtia Muster Roll Workers Union held a meeting with Labour Commissioner Jagdish Chelani on Monday to deliberate on the union's charter of demands, including a revision of the floor rate for muster roll workers and the implementation of the Basic Daily Allowance or BDA. Briefing the media after the meeting, the union's president, Kru L. Pariat, said the state government, based on a report from the district statistics office, had noted a steady rise in food prices. However, the Labour Department decided against implementing the BDA, reasoning that it might lead to a further reduction in the wages of muster roll workers. Pariat stated that the union has not accepted the government's explanation and will wait for an official written clarification. He added that the Labour Commissioner has assured the union that a formal communication on the matter will be issued within the coming week. Nagaliang gajongi ki All Jaiñtia Master Workers Labour Union hadin ba ngila khat ka jingelang yang barok ki master tiki menne tagasngi la ban na po na boy na nong stoy na bora tingila one kan government ro ka khat ngi ban ni karen na marba halor gani ka benta ka MC bi ba floret area kabri ban trekam na dok stick October ajar pulai hado khat lakoi December ajar sa tebe ka wai pat ka jing se ba de VDA ka ba de ban trekam jing stick October halor kini hadin bagila ya keren baru Commissioner Jagdish Chelani kawan ka jing tha bangi ha ban kendo ka government lang ba le commission ta kani ki pensai ngi menta ba hajing dai ba ka floret ka baju ki kam mansua haro ka kot ka de ka stick October ada khatra mentau snam nagaliang ka government ka ong ba kanam bentai ya kani ka floret ka ba dai ban trekam na ka 1 October ada apply hado ni December ada sa kadao ba ki ang makam bentrai kam so ka long tangane ba kam dai ban long mandatory bakin pen ki ne ban ribai sia kani ka floret kalong gani halong kada waipat kadao kalong ba ka VDA da bar ti ban ribai pen ki kat kum ka mar kador ki marba jinga dai bat ki nong sing ki mastero baki besi ya kani ka VDA ki ong ba ka dor jong ki marba ma yewahan kat kum ki yo ka jubab na liang jong ka district ka state statistic jinga dai marba ki ong ba ki marbam ka dor jong ka marbam kala here hayewahan nagata daw ki calculation jong ka government lang ba ka labor hilap ba lada ki pendan kam pentrai kam ya ka VDA jong ka strict October kumba ji train shwa kan poi ba ka dor ka jingsi ya ka master kan bang hier namar ki marbam kila hier dor naga daw ba ka GST ha ka bon ki marbam ka government kala te nagata daw haga ne jong ka VDA jong ka strict October bat ka te ka floor rate ro kam amla sudah terekam mantas. Tekan ni kata kecil. Teh halor kane nakaleng gajongi ngila stick hi bani keren yo Labour Commissioner ba government kadai ban ai ni daga jing tho. Namal bani keren naga ktil ngimla so ban sngap man gapwa. Ai no ga jing tho hadin ngi ayo igni ga jing tho nang ta pat ngin se par khat ka ek sinja. Te nakaleng jong Labour Commissioner hak jing dan ka jong join Labour Commissioner kila aing ik assurance ba hakani ka tiya banwan inyo ka jingtha te nagaliang ka jongi la sim garai ba ngin sakhat ngin lum ya paro gi masterol ge badan hajala megalia hangne haslo bad hangta ngin pule ya kata ka jingtha ba wan na ka Labour Department ba kana amsiu sho ni kani namar ka jingkal li hangi ka don lada ka ne ka floor rate ka ba ka trekam kat minimum wages act 1948 ka dan ka jingtha yo le se hagi sinemban wan ro kanam bantresyo nagata daw ni ong ay jingka kata ka wai pat ka bangiya karen manta ka de ka jingkulmar manta baro ginong trimastrol khamtam kitu gibara jankan ibasnem san prasnem namara ka lenga state government ka pa ong kayatho ba kibatrat dap ar san prasnem gi haban chong thai nang tapat ngi nakalenga jong ngi ko union ngi ong kumnong in chong thai san bokra namar nakaleng jong governor House name arja khatkhanda kila panmi ka wai ka order ka approve governor baki master role ke dai ban chon thai dai ban palat ikan reference ne
nang tapat kawai pat mi ka jing tho ba na ka personal department jeng ka sarkar jilla iong basan pra ban so kawai pat ka order ka long ba na ka liang jeng ka welfare board ka badan ko labor department mene rai kan bo labor commissioner ba ki masterol ki badan members ha ko welfare board ki anda ki dam drip house nem kin yo ka jing se pisak bai bam ton nem tiki don lightly ki snem ba ha chang thai ki masterol kawai drip house nem kin yo pisa bai tha kawai pa ka state government ka sanbo pra kawai pa governor ong drip house tanai ta kada halor ka ning ila ekram labor commissioner ai ngi ka ai ka bari mention ba ka jo ka porong ngi kalpat na kaliang jong u banyat ongi ba yaki officers jong gi head of department na bara medo ka forest pwd phe sericulture gini bara ba wat pen chong thai gi master role hak san prasna nama country transnem lo dan ba approve na governor andang iyo ka jing sai halor kan ni nang ta sa pen chong thai yaki master hakata ka snem Tekata ka day ka jinge keren ka jongi na lorang ta bang gidang resro menta jinge day badan kan ki department agriculture weaving kan handloom kine ki dan ki masterol ki ba ai ba mi ki khniang india ma ki ai ki khniang ki ri ki ban he ki islam bas ngau si ba menta habaro ka jalna kini ka agriculture weaving kan handloom kim yo ya ka pisa ka bainong jong ki menta la kan jo yo new banai Tena kata kan lor kan ning ila ekren ro ba ngimban seban kan labor commissioner na malmah ka tugas ngi we kan do ba commissioner secretary finance Dr. Vijay ila reso ikan ni na martang kan ni department ka ba ay ki yo i ba government me galia ka pan slur ban tha ki jan pan mi re ki sai ban yo ka rendia kan ni katai eresel nrai ba lai pat kinong try master role ki ba pan he ki deng man yo tu slabrian nrai ki ni pat ki mi yo ding sil nrai kita ki khniang hara ai pisa ba in yo ba khna mi khne te halor kan ning isngau si ba kani ka ban jia ko sa ka chen te halor kan ning la ya current assignment ta ai no gi tingin sa ai de written complaint ba dai ban pensi mi ke officers ki ba le ben na le to mat kum kini kri trai ni master agriculture pat kum juro ki dan ko PHE ro ki ba hado manta ki trai master tang ba ka jing mantoy na ka sarkar ha jing dai ba ka welfare board ka ba ki dan hok ki master PHE ban long the khot ban yo I khat sau to di scheme kawai ni kita ba ki masterol ki balong the khot ang te PHE hin sa yo ya ka by school ga government kan si by school system te kini ro ngi la ya karen menta ka sngi te ka ba kongsan menta na ka leng ga jongi ngin sa khot ya ka jingi kan do lang chong baro ki masterol kang ga janla kala ban long ha ni ka tiyo ba khaddo jong ni banai no gamba hangta kan sew tho ka ai ka senjang ka jongi lada ngi haban pha ngin ajing tho shag high court megalia bakan pen interpret ya kan ni minimum wages act ne ngi haban pressure ya ga government aba phisaj a ya ngi malaus nu asin jisnem pen keu ka bainong mentaus nem pat kumno pin tangga tai